Ri constituency, ba George Lyngdoh, u dei u nongthok lane uta u laiad. Te ba dei ka mih katu ka kyntien ba u ong ba u la khot ïa ki NGO ban ïa consult kumne kumtai halor ka MoU. Ngi na ka liang jong ka HITO ngi pyrshah da kaba ong ba ha ka 18 tarik ka por ba u khot Conrad Kongkal Sangma ïa ngi ha katu ka meeting kam shym don kata ka discussion. Ka la long beit kumne, kane ka kot ka sla ngi la dep, ngi la dep pynbiang kane katai, me sha ba wan hangne ka meeting, shim hangne, me ngeit, me ngeit, me ngeit me dep. Kata ka dei kaba u, ka jingmut kaba u kren. Kam ju don kata ka discussion kaba ong to ngin ïa pyrkhat kumne ngin pynwan. Ngin da la pan ngi ong ai kata ka MoU la dep phah. Te ngi pynrem jur ba balei u ong ba ki NGO ki la don kata ka kyrteng un list ba ki la don ka discussion. Hynrei kam shym don kata ka discussion. Bad kumban pyni nuksa ha kine. Ïa katu ka MoU mynta kane ngi la dep pan ïa kata ka report jong ka boundary committee na pdeng District Council ngi khlem ïoh. Ba ngin da la kylli bniah na District Council katu kaba phi phah ki la kren hangta ki khlem kren. Bad sa shi kawei ka liang ruh da ngi peit ïa ka casino ruh u khlem khot ïano ïano u leh hi da ka mon la jong. Haba ïadei bad kane ka CPC, CRPC ruh u leh da ka mon. Te ngi sngew ba u Conrad u dei u nongthok, u nongshukor jong ka Bri Hynñiewtrep. Haduh mynta kam ju don kano kano ka discussion ban ïakren ïa kata ka MoU ban ïa pynbeit pud. Bad u khlem pyni hi ruh ïa kata ka MoU. Tad ynda la dep sign, la shu pynbna paidbah la dep. Em, ïa kata te ka jingshah, hooid, ngi la i lyngba ki lad pathai khubor mynnin, lyngba kitu ki nongmihkhmat jong ki Assam ki la wan sha Langpih. Ba ki la ong wat shi inshi ruh ngim ai. Kata ka dei ka jingshah ba dei ki tip ba u Conrad Sangma u dei tang u puppet jong ka BJP. U dei tang u ñiangkong u ban shah pynkynthih shrieh na wei sha wei. U um don ïa ka bor, u dei tang uta u khun bynriew jong ka BJP. Te ngi mynjur ruh ïa ka jingkren ka Assam ba ngi tip ba une u CM jong ngi um lah ban thaw pyrthei ba dei ma u don bad ka NDA hapoh ka jingïalam jong ka BJP. Na ka liang ka jong ngi, ngi te ngi kyntu beit kawei kumba na ka por sha ka por na ka liang jong ka HITO ngi sa ong beit ba dei ban depoliticize. Balei ka wan ka contradict hapdeng jong ka sor kane ka Meghalaya Legislative Assembly bad ka District Council namar ba ka dei kajuh ka shatri, kajuh ka lama, kajuh ka rong. Kumno une u ruling haba shong hangta ha District Council u dei political party bad une u juh hi uba shong hangne hapoh secretariat u dei u juh u symbol. Te kin da la don da kane kaba ong partyless lane um don da kata ka political party, tad hangta ka District Council kan sa lah ban tuklar ïa ka customary law lane ïa ki aiñ ki kanun kiba ïadei bad ka Bri Hynñiewtrep. Ngi shu phah beit ka kyrwoh sha ka sorkar ba ha ka phase 1 phi la bakla. Wat ïa ka constitution jong ka ri India ruh dang lah ban amend, ban amend ïa ka MoU kam dei kaba eh. Te ngi na ka liang ka jong ngi kyntu ba lada long kaba lah ba ha ban pynbeit shuwa wat ym ktah ïa ka sentiment jong u paidbah, tharai phi la ïohi hi dang shen kaei kaba jia lada u mop u mih. Te nga shu kyntu ïa ka sorkar bad ki nongmihkhmat ban lait ban jia na kano kano ka jingsngewsih ïa pisa ki nongmihkhmat shuwa ban poi 2023. Ngi kyntu ïa pisa long kiba kylla ba mut, sngewthuh noh ïa ka kam. Lada phi dei, lada phi trei hok na bynta ka ri ka jaitbynriew, klet noh phi don ha katu ka political parties kaba la ïalam ïa phi sha ka jingsniew bad ban pynjot ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi.